Ngi pedang sumbai pi berok komen kupara syagane ke jingga niam jong ke Eucharis Bakhuid hagane ke sengi krau jong ke Maria ke Kmie jong ke Balang. Hagane ke janmit ngi bu jingtmu na ke benta kine ki jing kerpat ke bama pi la pha yangi ngi duai na ke benta ke jingtmu jong u James Alberto Rambai Wain yo e jingko jingkia ngi duai na ke benta sweetie lungdo nong light kamtam na ke benta ki bahi ngasem ki bawan na barjala makin yo e jingko jingkia ngi duai na ke benta ka jinja thait ka mensim jong i Kelis Meris Imli badi Edelbert Karkongor potrain ai ki jinja thait bam ju kut ngi duai na ke benta i Happy Biam bayin yo ya kamet ka bakoi ka ba kia madru bo blate kan rad un sumar sukher yi ngi duai na ka benta i Hazel Karmau Plang ka bari ka sing kamen da ka singi to blate kan rad un kur ku fi Hazel pin nang het nang san ha ka jing i yo blade jing i ya ki ba yeng hasem madru ha ka jing nang jing start ngi duai na ka benta kajin jathat jo kaman sim jong i ba Dennis Tarsun i badap chisnem kajin klat man dagasngi bo try on ai ya kajin jathat bam ju kut ngi duai na ka benta kajin tmu jong i wei i himeni para i bakwa ngi benduai nam ta ka ying jong i baklem ai karteng unambar bokut ar i wei pra ar nyo ngi duai na ka benta kajingko jingkia jong ikong Glorinda Jerwa badi Jeffrey Jerwa to try and sumar sukheri ki ngi duai na ka benta kajintmu jong i Jacinta nong room ngi duai ro na ka benta ki bahi ngasem ikun kikti jong ikong Eti Mary badi ba Wolfang lungdo bo try and kurku kerdo yeki ngi duai hagane ka mas na ka benta ka ying kasem jong i Kek lungdo badi Celestina Maulong rengkat bagi kun kiti Joyful Mary Maulong Yohanes Balang Isawanda Merciful Ibanisha Iteng Shine ba kinyo ya jing kerku jong blay kinyo ya jing ko jingkia ngi duai na ka benta ka ying kasem jong ikong bala job khar kongor bagi kun kiti bo blay nyo dai ki un sumar sukheri ki ngi duai ro na ka benta ka ying jong iba Albert Jala badi kong iba penhun lang khar kongor bagi kun kiti baro bo blay kerku yiki ngi duai na ka bentai ba Peter Shanbor khar kongor badi ba Richard Don Kupar Warjri boble drekendarun sumar sukheri ki ngi duai hagane ka mas na ka benta i Edi Tangsang i badan habeng jin shitom ba in yo no ya ka jing koit ka bapura ngi duai na ka benta i Mona Lisa Shilla na ka benta ka jintumu ba bahajungi ba try ublay jungi undon rangkat bat i hajintmu babahajung i in yo ekamet ka bakoit ka bakhya ngi duai hagane ga maz na ka benta ka jinja thajung kamen sim jong ikong Bibiana Karlungdo Glorinda Crop Sibon Karlungdo Mellingstone Karnarbi Femilian Felicia Karnarbi kong Luciana Karlungdo Dominic Karlungdo kong Troshila Shadab ba Kester Karmujai iba Bashalor Shadab, i Victor Shadab, Melbolin Karmujai, i John K. Durong, bakin yo ya kajinja thait bam jukod. Ngidwai na kabenta i Nelia Shulai, i badan na badang kajin shitom, ba in yo no ya kajin ko jingkia lemba, kajinja side lem jong abat jong pi lemba kajin duwai jong iha kanega mas. Ngidwai na kabenta kaying kasem jong bat kibahi ngasem jong ikong kiyo la nong sig, bariba Dimi Sing lengdo, makin yo ya kamet ka bakoit ka bakhya ngi duai na ka bentai Pauline Kurba agane ka snik hajungi bable sekendad un ku kerdo ai in ai i ka jingko jingkhya ngi duai ro na ka bentau Shanbok Karsenyang bain yo ya ka jingko jingkhya ngi duai na ka bentai kong Rosina Kriem bain yo no Chloe ya ka jingko jingkhya ngi duai na ka benta i Teibnya lengkoi mat ka ying ka sem i mei pa bakin yo ya ka jingko jingkhya ngi duai na ka benta i Bada Dakar baik kinyo ya ka met ka bakoy ka bakhya ngi duai na ka benta i Sylvester Marbanyang ka ying ka sem i Lok ba kinyo ya ka jingko jingkhya
ngidwai na kabenta ka jintmu jong I Valerie John Pasa berkayeng kasem bau boleh terkendat te ya kajinya e jungu halor jongki ngidwai na kabenta ka jintmu jong I Selvest Marbaniang kamtam na kabenta ka jingko jingkia jong I lok jong I ngidwai na kabenta ka jintmu jong I Draylin Marwain na kabenta ukun jong I kamtam u lamprang Marwain bunyon ya ka jingko ngidwai na kabenta ka jintmu jong I Mary Dakar kamtam na kabenta ka yeng kasem I meipa ki men kipara bakin yo ya ka jingko jingkia ngidwai na kabenta I bahabok lengdo marshilong bau bledang rekendar udang kerkui I ha ka jingpule putih jong I ngidwai na kabenta ka jintmu jong I bian tina shla bayin yo ya ka jinyada jinsuma sukher jong blei kamtam ba enlight na ka ne ka jingpang COVID-19 ngidwai na kabenta ka jintmu jong I da o majau bat ka yeng kasem kamtam na kabenta jong I ba in khasuk ngidwai na kabenta ka jintmu jong I Margarita Marthong ngidwai na kabenta ka jintmu jong priang hun kharduit kamtam e na kabenta I biangki mukim mat ka yeng kasem ngidwai na kabenta I penskem lang hong shei bat ka yeng kasem kemen kipara kinyo I jingkar khu jong blei ngidwai na kabenta kit bok lang nong rum bat ka yeng kasem ba kinyo ya ka jingkar khu jong blei ngidwai na kabenta I pailas kem nong neng kamtam na kabenta ka jintmu babha jong I yo ya ka jingko jingkia badru ya ka jintmu jong I shimet ngidwai ru na kabenta I silal nong neng daloi ngidwai na kabenta I every lengdo lengkoi ngidwai na kabenta I haps kharduit marga jintmu babha jong I ngidwai ha ga negamaz na kabenta rengkat bat ka yeng kasem jong I ba panel nong klau bali kong Irene Karbi Q baki kwa ban ai ngu yo blei na kabenta ka jingkar khu ka bakila yo ngidwai na kabenta ka jintmu jong I D Gibson bat ka yeng kasem ngidwai na kabenta I Cecilia Lenra bayin yo ya kamet ka bakoit ka bakhya ngidwai na kabenta kasngi kha jong I Gideon lengdo idap shisnem menta kasngi boble trekan rad un kurkhu kurdo I un I jingko jingkia ngidwai ru na kabenta I na daman bhaleng do ibadap arsnem menta kasngi boble trekan rad un kurkhu kurdo I bayin bapin het pinsan ha ka jing I yoblei ha ka jing nang jing start ngidwai na kabenta I ibala risha dampeb bayin don boro kamet ka bakoit ka bakhya ngidwai na kabenta kajingkar khu jong blei ya kini kimen ki parajungi I John Kmie Nancy Jerwa I Shidalin Jerwa I George Jerwa I Loretta Keriem I Taviana Keriem I Adriel Naman Bah Keriem I Donald Jerwa I Clara Nong Clau I Braden Nong Clau boble drakenrat un kurku kurdo iki ngi duwai na kabenta ka jintmu jong I Beldalis Imyong bat I Sanjay Agustin Rabha ngi duwai ro na kabenta ka jintmu jong I Maria Angelis Imyong ngi duwai hakane ka mas na kabenta I ba Tarsisius Maukiu ibadan ha hospital benyo e jingkoit ngi duwai na kabenta ka ying ka sem jong I Melinda nong dhar ibad arun nong klau boble takendat ungkur khu kordo eki nang benta ka jintmu jong I Gregorius iba koridor boble undon rangkat badki ngidwai na kabenta Gregorius boble un plilinti penyo e kam ka jam ngidwai na kabenta ka mansim jong I Dorothy nong dhar Octavius I Edmund I Ptolemy I Alphonsus I Sylvester I Honorius I Larry Kupar Jana nong bed I Jonathan Warjiri I Sbing Karwaniang amal mabilis sirmang makinyo e jinja thaj bam jukut badrungi duai na kabenta ka ying kasem jong I Juanita I Margarita I Albina I Robilda I Merina I Diana I Sabrina I Diana Karkongor I Bike Mendingdo Mansharai Shilla Tracy Mauri Irene Swear ngi duai ru na kabenta I Lerenki barga ying kasem ngi duai na kabenta I Roshida Karmuti I Fomida Karmuti I Wahida Karmuti I Shomshida Karmuti
ngidwai na kabanta kamansim malakrat no jong i Sylvester Pren pengrup Stanley Michael pengrup i Trick pengrup i May i Karumnoid i Jonas marbo i Dwight marbo i Lambor marbo i Topaz Kansai marbo i Day marbo i Koles Otun i Jokin Simyong i Demonong Dhar i Pahe Dor Lambor marbo i Frankie Karsati i Reminot Kongji i Khang Jikiang marbo i Albius marbo i Kriel marbo i Diel Imli Albert marbo i Leyas marbo Eric Nongrum bakin yo ya kajinja thai bam jukun ngidwai na kabanta i Mary Dolly's Grace Karkongor Alexander Karkongor bakin light na kapang shitom mikin yo ikamet kabakoy kibakhya ngidwai na kamta kaying kasem jong i lang keriem but i iti Charlan Nongbri kun kiti baro bakin yo ya kajing karku jong ublay bakin yo ru ya kajing ko jingkya ngidwai na kabanta i Dali Warjri ba inyo an oklo ya kajing ko jingkya ba don na pedang jing shitom ngidwai na kabanta ngi yasno lang rangkat bat kaying kasem jong i kong Bernadette thank you kibakwa ban ay ngu yo blay lang baga na kamas na kabanta kajing poisuk jong i khun jong i na goa shane shulong ngidwai na kabanta kaying kasem jong pi ba pin dang yo shu ya kajing karku jong blay ngidwai na kamas na kabanta ulari ha jindap ndrup nyo snem karta menta kasngi mo blay rekendat ungkar ku i on the sai i ya jing ko jingkya bain im Shongpra Shongshang ngidwai na kabanta kajing tumu jong pi Maria Fankon ngidwai ha kamas na kabanta kamansim jong i Rudolf Christopher Nangrum bobleyon ai i kajing jathait bam jukod ngidwai ha kamas na kabanta kaying kasem jong Itilia Marwing but spalin wanyang mat kikun kikti baro bakin yo ya kajing karku jong ublay ngidwai ha kamas na kabanta irihun Warjri boblay terkendat ungkur kui i ungkur kun ai i jingko jingkya kamet ben mensim ngidwai ro na kabanta jingko jingkya jong Banjit Warjri ukaya suklang i yarihun boblay terkendat ungkur ku ya kajing temu babaha jongki ngidwai ha kamas na kabanta kajing temu jong i Selvinia Marbanyang kikun kikti Felicia Lakanti Marbanyang bakin yo ya kamet kabakoy kibakya ngidwai na kabanta i Reborns Imyong but i one rida lengkoi but kikun kikti bakin yo ya kamet kabakoy kibakya ngidwai na kabanta i Daniela Maulong ngidwai na kabanta i wan penhun nong dahar kamtam na kading kasem jong i pensuk kenjai nong dahar bakin yo ya kamet kabakoy kibakya ngidwai ha kamas na kabanta i Joanita nong rum perkajing temu babaha jong kaying kasem jong i ngidwai na kabanta sambor lang mon yo ya kamet kabakoy kibakya ngidwai na kabanta kajing temu jong i Cristilda nong bet ki kun kikti baro bikin yo ya kajing karku jong ublay ngidwai na kabanta kajing temu jong i Albinus Tongni kamtam na kabanta i May i Teresia yaw pniaw bain yo ya kamet kabakoy kibakya ngidwai na kabanta kajing temu jong i Penskem Paliar kamtam na kabanta kaying kasem jong i May pa ikun baro bakin don ya kamet kinyo ya kamet kabakoy kibakya ngidwai na kabanta kajing temu jong i Trio Lin Paryong karbay dang up ya ka result menta boblay rekenrad un ai ya ka result babha bin yo kay yo so babha ngidwai ha kamas na kabanta kajing temu jong i buntong kainong se kajing temu jong i Renu Kur Kalang kajing temu jong i Daniela Maulong kajing temu jong i Langtay Marbanyang kajing temu jong i MK Biam kajing temu jong i Daffy Grace Mayong kajing temu jong i Wan Lang Nangba kajing temu jong i Florentina Lengdo kamtam na kabanta i Susan Johnson Ram kajing dap arbna kajing klat jong i bayin yo kajing jathait bam jukod ngidwai na kabanta kajing temu jong i Max Kiwel barke yasngi kamanda kasngi boblay terkendat ungkur kui ngidwai na kabanta kajing temu jong i Mewan Lengdo ngidwai na kabanta kajing temu jong i Release Medic Kar Lengdo
kamtam na ka benta ka man sim jong ibibiana khalung do bin yo jinja thai bam jukut ngidwai na ka benta ka jintmu jong I na ni pha kam lung do ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Florentina lung do ka jintmu jong I Juanita Malngyang ka jintmu jong I Teresia Malngyang ka jintmu jong I Linda Stokes ka jintmu jong I Florentina lung do kamtam na ka benta I Susan Jones bin yo jinja thai bam jukut ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Penbiang Marbo kamtam na ka benta ka yinga sem jong I Kong Mary La Marbo ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Merinda Pengrop ka jintmu jong I Mar kamtam na ka benta ka jingko jingkia jong I ba Valentinus Karmuti ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Marisa Swer ka jintmu jong I Jos Karshiying ka jintmu jong I Sophie War ka jintmu jong I Simon Kshiar ka jintmu jong I Ivorin Karmelki ka jintmu jong I Bakodor Malngyang ka jintmu jong I Marisa Swer ka jintmu jong I Sophie War kamtam ka jinja thai jong ka mansim jong I Meres Tilawar bat I Gregorius Jarain ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Alex Karkongor ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Saralin Nongrum kamtam ya ka jingko jingkia jong I Kan Pamlang Nongrum ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Lucia Sindrem kamtam na ka benta ka jinja thai jong ka mansim jong I ba Bernard Biria Nongrum ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Maya Lang Pala ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Albinus Inghi bat ka ying kasem ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Basi Kriam binyo ya ka jingko jingkia ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Baya P na ka benta ka jingko jong jingkia jong I Baya P ka Patau ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Viconia Sosten mat ka ying kasem kamtam na ka benta ka ying kasem jong I Felix Lungdo ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Twalning Kars Imli ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Baya Lungdo Baya Langkoi kamtam na ka benta ka jinja thai ka mansim jong I Kong Lita Mary Lungkoi ngidwai na ka benta ka jintmu jong I Eteldora Shabong ka jintmu jong I Bada Karkamni kamtam na ka benta ka jingko jingkia jong I Ibadaya Hun Karkamni ngidwai na ka benta I Dao Hi Paya Merchiang kamtam na ka benta ka mansim I Starson Tron belaklat benta ka sngi ben yo jinja thai bam jukut ngi na ka ne ka channel ngi ai ka jing kublai smorem ya ka yeng ka sem jongpi Dao Hi Paya ngidwai ba pinyo ya ka jing pentengan ha ka ne ka clip mat ngidwai na ka benta ka jing tmu jong yo anis nong to do mat kimen ki para baro Kmie imei pa kin yo ya ka jing ko jing khia ngidwai na ka benta ka jing tmu jong I Margaret Mertong ka jing tmu jong I Mildred yo pniao ka jing tmu jong I Stefan Lanong ka jing tmu jong I Release Mary Kharlung do kamtam na ka benta Arnold bar umak ngidwai na ka benta Pope Francis ki Bishop ki lung do baro asudong pertei satlak pertei ngidwai na ka benta Kelista Jerwa ngidwai na ka benta ki jintmu jong ki men ki para jungi baro ki bala pha engi shangi lengba ki WhatsApp lengba kini ki lat pathai kubor madru ki jintmu ki ba ngile se pimla siban pha tungin manra ki shakaduan jong try ta ka bangin sedang ekene ka Mass Bakhuid ngin trawa ha ka Maria ka Kmie jong ka Balang bakan ya site na ka benta jong abat jong pi bangin yo ya ka jing angnut ka jing trang jong ngi baro
Sengba shim ke nambar jiruai ke ba lai spa lai posau lai sau. Hak kerjaan ukpa, badukun, badu mensim, bakut. Amen. Kajing jung utrai, jung Jesus Christ, per kajing jung ublay. Lambat kajing slog jung mensim bakut kan don ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kasngi ningkong hadin ke Pentecost. Ukpa bakut jungi ukhot uwe ringi ban rakhi yakni kasngi ningkong kum kasngi kraw kasngi buram jong Kamaratesti Kmie jong ke Balang. Namar ba ujisu ulong kun jong ke Maria ke Balang ru kelong kun jong ke Maria. Kani ke jinglong Kmie jong ke Maria ya ujisu kabut ru sa ke jinglong Kmie jong ke Maria ya ke Balang. Kum hagini kipor gidon kam bahaya ke Maria bahkan senran ingi bahkan sumarik ingi bahkan betul lenti ingi hagini kipor kiba isham jing jing tinjar ban ngis ngau shngan haba ke Maria ke don lang bat ngi menta ke sngi dwai nak benta ke Balang jungi ke Balang Katolik Bakhuid ke Bu Jisu seng Idwai ba ke Maria kenyai beteng bandon bat ngi iwei pe iwei ngi nginyo ya kajing sumar sukher bar kajing ada jongka nak benta kitu kipor hagapa ngi le jingai nakane Kmie jungi da kilat jungi da jing saila jungi ya ki hukum jung ble tonya skap sipor ban parmap no ble ngapla how blay berenbor borok banyak komen kopara bang lalapop sibun daga jing perkhat badik tin lagi kam badik jing leklet daga jing le pala chunga daga jing le pala chunga daga jing le pala pukrau chunga namar katang katpat kamaria bakut kabiasa katai siti ya kengel berdiri kut tapi komen kopara Panwai na kata chunga how try play jungi play badan ball bro ni snay ngi bandalama biki pop jungi unyalamingi syak jungi embam chukut Amen. Go try to is an A Go try to is an A. Go Chris to is an A Go Chris to is an A. Go try to is an A Go try to is an A. Tongin ya tuwai Hakajing sumar jong mi na bening ko trying kerpat. Tas ngau tas ngap yi kijing o jing nam ki pat jong mi. Khnang bakin dup yo isha ya ga ba ki day ban le. Bat bakin nang klan ka bor ban le ya kata ka ba kila yo I. Dau try jing I Jesus Christ kun jong mi. Bayam bat basan sharing kat bat mi hakajing along ka way jong min siyam bakun. Way blay jinom la jinom. Amen.
Kajing pule na kitab Genesis. Henry utrai ublay ulakot ya ubriu bat ulaong hau. Hae medon ulaong. Ngalayo sngew ye kajing sawa jong me hagakper bat ngala shepting namarba ngala lengkoj. Kumta ngala buri yalade. Ulaong. Mano bayathu ya me ba mela lengkoj. Hato pilabam na uding bangala hukum yame banombam ubriu ulaong kakantay bamelaay bakandon bat nga kalaay hanga ya uso jong uta uding bat nga labam te utray ublay ulaong hakata kakantay kaay kane bapalale kakantay pat kalaong ubeseng ula syukor ya nga bat nga labam utray ublay ulaong saha ubseng. Namar ba melale yakane, latim yame palat yakichinri baro. Palat yakimrat kimreng baro. Men sayait da kakpo jongme, bat men sabam da ukendaw. Baro shilinter kajing im jongme. Ngan bu kajing yeshun hapdeng jongme, bat jong kakantay. Hapdeng usembay jongme, bat usembay jongka. Une un sayo ban yu roj yaka kli jong me. Kadba me ap thap yaka kongdong chat jong u. Ubriu ula ay kerteng yala katanga ka im. Naba kalalong ka Kmie jong kiba im baro. Kaktin utray. Ngis ngong huya ublay. Nakasam ka ba arpo saw, nambar jerai ka ba nyaw spa. Nambar jerai ka ba nyaw spa, asam arpo saw, antifan ka ba nengkong. Yo kiu shu lung u try yang ha temple john dan u bakur ti badon u bam juice my syukon u taun priangka jingker ku ka ho lu try long da patek ben riu bawat batra you play jong u jago Into weekly
Utrai undon ringkat bat pi. Ringkat bat piru. Kajing pule naka gospel bakhuid kat Kmie Yohanes. Kaburom hame kutrai. Kibayang hajan kading pna ujisu. Kilalong ke Kmie jong u. Kapara jong ke Kmie jong u. Kamaria katengah uklofas. Bat Kamaria Magdalena. Ujisu layo i yala ke Kmie bat ya usendran uba buit. Bau uyang hangta. Kumta ulaong hala ke Kmie. Hakmi may uni ukhuan jong pi. Nang tau laong saha uta usendran. Ito imay jong pi. Nado kata kapor uta usendran ulapudiang yaka kum laka Kmie. Ujisu latib ba meta yaki baro la pendep penbiang ban pensisya ya kajento ulaong ngasliang. Ladon hangta shikhiyo kasirka kilawi uspon chakata kasirka badanta kila si yu ha katrangat ding hisop kila kentiu yu syakirim yang centur jeng Ujisu la kejub ya kasirka badu laong la pendep ya ki baro. Nang ta ula dam ka kli bat ula aiti no ila ka msiam. Tigiju kilalit pan na upilatus baun sya yaki ban kedia yaki kecat jang kita gibrio bala penyap bat ban penhiar no yaki na kiding pernah. Ki sale yakani namar ba kalong kasngi penkre bat kim kwa baki met yap kin sa halor kading pernah hakasngi sabat namar kata ka sabat kalong kabasngi kraw. Kumtag ji pai kilalit bat kila kedia iki kejat jong u baningkong nang ta saya ki jong u baar ki bala syap nyap lem bat ujisu. Hendai anda kilawan sya ujisu kilayo i baulai yap kumta kim syam kedia ya ki kejat jong u. Ajar kata, uwe niki payu ladung ya kekurung ujisu da usum, bat si sendan la kersoi ke senam, bat ke Ke gospel jang utrai. Kajing roy ame ko Chris. Ko hemen kepara akan ikejan miet ngakwa abanya puson iwe atli imat hakabiri bat ke gospel menta ke sengi. Kamar puson ka baningkong kalong kani. Kajing yai don jong kamarit hasty ha ka Balang. Nero bas dang jong ka Balang hadu menta mene kamaria kadang yai don bat ngi. Naga gospel kat Kmie Yohanes kalau nong kapaar ka basaw ngi asngo kumno hakatuka jingat ho hapo kana kamaria kalalet ban kerpat yu Jisu ban le to kampla namar jong kejing keduk jong ketukawan kejuba ku Jisu ai yaka kelong kabat poi kaya jonga mentagas ngi ngyo sngo na ke gospel ke Kmie Yohanes kena ngabak kendai ke dekat ke ba laipo go ong hakaba Jisu ong la pendep yaki baro nado bas dang jong gajing tray jong Jisu hado bakut jong gajing tray jong Jisu kani ka slaperte kamaria kadon kamaria ka bari ka Kmie jong Jisu kadon bat hadian kajing yap jong Jisu kamaria kaya beteng menon bat ki apostol bat ki dong buat jong Jisu. Hakasngi jong kajing kiu no jong Jisu syabeneng bat hakasngi Pentecost. Ngios ngo syagidar na ki gospel. Kumno kamaria kaya don bat ki kisendran. Kaimin si miki bat kani kajing don jong kamaria kalong ke bakerpang. Gisngosngan baka Maria kaya idon bat ngi bat ke Balang jungi.
But kani ke jinglong Kmie jong ke Maria ni ngotho bah na ke gospel mentakas ngi ha ka ba u Jisu u pen khamti ya u Yohanes ha ke jinglong Kmie jong ke Maria but u pen khamti ya ke Maria ha u Yohanes kamat puson ke baar kalong pagani ke Maria kadai kita ke syakriru ke baitat men siem ke iet ya Jisu bat kale kat bala ban ngap ya ketien jong blai ban le ya kemon jong blai ha ke jing im jong ka Maria kalau keduksa nak benta jong jong pi ba mangiru ngide ban long kita kidong but kiba itat men siam yu Jisu badaka bangile akum ni in salak ban penroy ya ke Balang jungi lam komta laring gidong ki briu ki bam iat men siam yu Jisu kajing im jungiru kanum pen i ya kata kajing iat hendai dakong pong ngin sa im ya kajing im jungi ti ai bakum kani kasngi haka bangikan mau ya kani ke jinglong Kmie jong ke Maria ya ke Balang jungi bangin pertobot ya ka bangin mau baka Maria ke don barabor bat ngi bangin pai syaka udan bosku u juong ya ki kena pokor tri don ke jingre blai ke bakarpang bah haka mar tasty bat pensi i ya ki kampala don ke jingre blai ke bakarpang bah haka mar tasty bat pensi i ya ki kampala nakameta jong pi ai begin non ke jingre blai ke bakarpang haka mar tasty kena bangin la aben i ki kampala haka jing im jingi ke bamana kasngi in your Lord Jesus Christ Junom la junom amen. Number jerai ke bar lai spa henriu pra lai henriu pra try jing im joya ya ai ti lut ya la de ha me shimbara kisni jonga bangan raya roya me shimkine joya bangan tray tang da jing it ya me shimki ne kik cha jonga and Maria love ya me Dawai ko para bagajing kanya jonga bagajang pi ka lang papayang ko nakmat blay ko pa badan bor baro to try priang jing nya na ki jong pi na benta buram teng jung kajing mentoy ni Balang Bakhuid jung u barakoi to ai ko trying ikarpat ba kijing terwa kanya jong kipa jong me kalong ka papayang hun ha me bahkan dop ai biang haki ya kajing khoj baban pinyo haki ya kata ka bagi pandak jingre blay thou Chris will try jongi Amen. will try and don ringkat bat pi ringkat bat pi to can deal you like you don't know you can do it you shall try to nyai ngo you try blay jongi ka shimok bat kadai da shisha ko lang ba siyang hok bat ka badai ka ti jongi bat ka jing panim yangi haman la ka por bat ka jaka banai ngo yemi ko kan rat ko pa bu khoi ka blay ban bor bam jukut ban yaro ban kerku bat ban pendan buram ya kerteng jong me ha gani ka sngi kan mau jong ka Maria theisati namar da ka jingka asrngi jong men siam Bakhuid
kalapun yu khun bamarway jong me but klem da du no ya ka buram jong ka jinglong soti kalakha ja ka pathai ya ka jing shai bom chukut utrai jongi Jesus Christ lengba jongu ki angel ki ro ya ka buram jong me ki hima ki dam mani bar ki bor ki knyu ahmat jong me ka beneng bar ki pat beneng bar ki serafim ki yamane ringkat da ka jingkemen ai ba ki sur jingi ru ngi duai ki nya so da ka jing skaurit kat ba ngi penbana Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play keyboard. Bakhuid, Bakhuid, you try. Bakhuid, you play keyboard. And bak play guitar. Naka buram jong me. Why Hosanna? Why Hosanna? Hosanna Shadronta. Yaro Yutawa. Hakakerten Utra. Yaro Yutawa. Hakakerten Utra. Neng bak pertei gida. Naka burong jong me. Why Hosanna? Why Hosanna? Hosanna Shadronta. Dasha shamelong abakot ko try ka thamay jong ka chingkot baro namar ka tangi karpa damit pen khot pen kantang ye gini gi jing tarwa jongi daga bapa yu men sim jong me kum ka joy halor jongki bakin dap klalong yengi kamet bat kasnam jong ko try jongi Jesus Christ hakapor bladino yu badal kamons ngo bhawla priang ye ka jing sha shitam Ula shem yu kupu berkaba aingu ya me ula kedia yu u berula ai hala kisenran uang. Tu shem. Batu bam na kani pi paro. Namar kani galong kamet jonga. Yakaba NIT na kabenta jong pi. Hakajo karu kamen dalalaya bam ula shim ya kakuri bata kaba aingu biang yeme ula aya ka halaki sendran uang to shim patu di nagani pi baro namar gane galong kakuri jong kasnam jonga jong kachutang batmai batbam chukut yakaba an penmi nagabenta jong pi bajong ki babun yakaban ma bigi pop to le yakane bankin mau yanga Kajing maya jong kajing hit. Katasin banyi bam new ne upu. Banyi dinakane kakuri. Iben na kajing yap jong me ko try. Dan hadu Namar katangi penmentai kajing yap pat kajing mi pat jengu. Ngitarwa hame ko try pu jong kajing im bat ya kakuri jong kajing pen im. Ngidai ngoi dam namar blanyo ingi babit banyang hakmat jong me bat ban shikriya me. Dakabas ngurit ngi kerpat me ba mangi ki bayo bentah hakamet bakas nam ukres nginong ki bala penyetili ka way da mensi yang bukuan. Tukan mau ko try ka balang jong me ka bala priang hasat la ka pertai. Batu penjanai ka hakajingi dan ka Budu Francis ka pabuku jengi ki bishop jengi bat baro kiling do.
tukan mau lem ru ye ki hinmen ki para shenang pakin thai ki balyo thia ra ka bakermen ye ka jing mi pat baja baro ki bala khlano ha ka jing dis nei jongmi tu priang ki sha ka jing shai ka khmat jongmi tois nei ngi barong ki karpa de mi khnang baringkat berkamar thai sti bukhot khami jong blai joseph bukhot ukorim jongka ki apostol bukhot udan bosku bukhot bat baro ki rekhot ki blapin ngo bhai mi patang la patang ngirep long ki babit banyak bentalam ha ka jing em bam jukut bat banginya ro bat pundan rom mi dau khon jong mi u Jesu Christ dau lambat u bat hau kan long hame blai kpa bodan bor ha ka jing long ka wei jong men siem bukhot baro ka buram bat ka jing ya ro junom la junom Amen. Kumbala hukum ngi do nang penim bat kumbala hikai ngi dak tin blai ngi not ban ong kok pa chungi Ubah beneng kan long ka bukhoi kya kerteng jong me kan wan ka hima jong me kan long ka mon jong me ha ka khandau kumba ha beneng to ay ngi mentai ka chung bam jungi ka ba hala ka sngi ba to ma bingi ay kireng kang jungi kumba ngi ru ngi ma bya ki ba les ne wingi ba wat ela bingi sha ka chung pen shoy Henry to pelai dingi na ka ba sniu te pelai ngi karpat ko try na ki jing sniu baro ha ka jing zbon jong me to a jing sup jing san ki sngi jongi khrang bara ka jing arap ko jing snei jong me ngi lait barabo na ka pa bat ngin yo jing ada na ki jing jen jar paro kat ba ngi dang up kmilin ti ka jing kermen bakhoi bat ka jing wan pat jong nong penim jongi u Jesu Christ Namar ka jong me ka long ka hima ka jong me ka bor ba ka burom junom lai junom ko try Jesu Christ me ubla ong ha ki apostol jong me ka jing suk nga I phi ka jing suk jong nga a phi wat pe ji ki pop jong in re ka jing e jong ka balang jong me par ka jing bun jong me to a ha kai ka jing suk bar ka jing e tili ka we ka kum ka mon jong me bo em bar basan shar junom la junom Amen ka jing suk jong u try kan don barabor ring kat pat phi Ring God but to ye piru terwai ka dak ka jing suk I we pat Suk but pi suk Ko khun lang bro jong ublai me ba ki no ki pop ka perthei to sneu sen e yangi ko khun lang bro jong ublai me ba ki no ki pop ka perthei to sneu sen e yangi ko khun lang bro jong ublai me ba ki no ki pop ka perthei to ai jing suk yangi Hakmi khon lang bro jong blai Hakmi bakit no ki pop jong ka perthai sukito ye ki balak hot chaka jing kawai jong khon lang bro Ko ken ran ngam long ba shung hok ba men wan rung apo ka yeng junga en re shuang tan ka kien ba ka men sim junga kan se khia hi Tungin priang yaw Jesu ha ka communion men sim da ka bangia duai lang ya ka ding jing duai communion da ka jing angnut da ka jing trang panyo priang yaw Jesu ha ka sakramen ko Jesu jonga nga ngai scam ba medon teli ha ka sakramen ba khoi tam ka duan nga I yemen lor ki baro ban nga thrang ba men wan hapo ka men sim jonga namar ba men ta kumni ngamla ban priang ya me ha ga sakramen bakhoi to wan hapo ga donut jonga ha ka jinglong men sim nga piam ya me hala ka donut bat nga pen ya so ya la de bat me wat sha bangan klad na me Ngi yaro yame ko Jesu. Ngi ro yame ko Jesu. Ngi yame ko Jesu. Ngi yame ko Jesu. Ngi sngongu yame ko Jesu. Ngi sngongu yame ko Jesu. Ngi yaro yame ko Jesu. Ngi yaro yame ko Jesu. Ngi mane yame ko Jesu. Ngi mane yame ko Jesu. Doker khu yangi ko Jesu. Doker khu yangi ko Jesu. Doker khu yaki jingtmu jongi ko
ko Jesu. Do kerku ya kijing temu jong i ko Jesu. Do kerku ya kayeng kasem jong i ko Jesu. Do kerku ya kayeng kasem jong i ko Jesu. Do pen kot ya ki bapang baro ko Jesu. Do pen kot ya ki bapang baro ko Jesu. Do pen klain ya ki batlot baro ko Jesu. Do pen klan ya ki batlot baro ko Jesu. Do pen scam ya ka jingay jong i ko Jesu. Do pen scam ya ka jingay jong i ko Jesu. Ngi ya ro ya me ko Jesu. Ngi ya ro ya me ko Jesu. Ngi ya me ko Jesu. Ngi ya me ko Jesu. Ngi mane ya me ko Jesu. Ngi mane ya me ko Jesu. Ngi sngongu ya me ko Jesu. Ngi sngongu ya me ko Jesu. Ngi pendon burom ya me ko Jesu. Ngi pendon burom ya me ko Jesu. Ngi ya ro ya me ko Jesu. Ngi ya ro ya me ko Jesu. Ngi ya me ko Jesu. Ngi ya me ko Jesu. Jongin penpau ya kajing jungi yau Jesu ya kajing jungi yau Jesu dah kebangir wai ya kajing wai na kekot lenti benang. Ke number jerai ke ba R spa lie, R not lie. Pendon burom ya me ko Jesu, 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 imane ya me ko Jesu, imane ya me ko Jesu, ya ro ya me ko Jesu, ya ro ya me ko Jesu, pendon burom ya me ko Jesu. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Ya ro ya dry. Hallelujah, hallelujah, hallelujah. Jong in ya duwai. Ngigar pa rit jame ko blay bodan bor boro. Baha ka jingis nay jangme
men ai begitu ya kiba mi pen klan da ki sacrament jong me kin la ru ban chakri da ga jingem ka ba mi priang sngobha dau Chris su try jongi Amen. try don ringkat bat pi Ringkat bat play piru. bron bor boron kerku pi hukpa baru kon baru men siem bakut Amen. toilet suk ban iet ban chakri au try Ngis ngau ngo yau blay. Kanambar jirwai ke ba ar spa san peu ar. Ar san ar. Kabrom hakpa berau kon baru mesim bakut. Kumbala long ha benengkong kumju menta berbor bor junom la junom amen. Ko nuru bakut tamu Jesu. Joy is nay yengi. Ko mara ko nuru rapi Kristan. Berduai na benta jungi. Kaga kerteng pa bakun bakun baru mesim bakut. Amen. En nero Jesu Christ. Junom la junom amen.